Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tyrka. Te mynta sngi ngin shet noh da kane ka jingtah kaba pang bha. Hangne nga la shim u rynsun 10-15 symboh mynta, sying khyndiat bad u piat ar tylli. Te kine ngin shu ïa grind noh mo. Te u piat ngi ot rit shuwa kumne. Te ngin sa ïa grind, ne phi lah ban tylliat ruh. Kane ka dei ka doh shaiñ. Te utu u piat ba ngi la dep grind em, rynsun, sying, nga ai shiteng na utu u piat. Te mynta sa ai lang bad u shynrai, mluh bad sohmarit. Sohmarit ruh nga ai shiteng shamoit. Te ai lang bad kawei kane ka pylleng ba kan long bind bha kane ka doh. Mynta pat ngin ïa shna ball noh ïa kane. Te phi lah ban ai hi ka size katno phi kwah ban ai mo, da antad hi. Kane ka umphniang nga la dep pynkhluit, ka dei da ka umphniang bam mo. Te nai da pynheh palat re ka ding, shu ai medium beit. Te dep nangtu pat ngin sa ïa tap shiphang ba kan ih bha tu ka doh. Sa kylla mo ïa kane ar lai sien tu ba kan ih bha. Te phi lah ban pyndonkam da ka doh siat ne da ka doh masi ruh. Kane ka dei ka doh masi mo. Te kane ka la long, te ngan weng noh shuwa ïa kine. Ha katu kajuh ka karai hi, ka dang don katu ka umphniang, nga ai une u sla tyrpad ar tylli, une u cardamom ar tylli bad u long ar tylli. Te ngin shu king shiphang tang ba kan smaw bih mynta, da ka smaw bih. Te mynta ngin ïa thep noh utu u piat uba ngi la pyntam. Te sa king bha haduh ba kan da la rngat bha tu ka um ei baroh khoit, um piat, haduh ba kan da la tyrkhong bha. Wat ym ai im re kumne mo, pynih shuwa ïa une u piat. Te kane ka la long, te nga la ai lang bad u sohsaw ruh, une lai tylli sohsaw nga shu grind, uba medium size, ai um ruh khyndiat, ba kan ih bha tu ka sohsaw. King shiphang kumne, te nga ai lang bad u masala ruh. Une u dei shynrai, sohmynken, u dhania powder, jeera powder shiteng shamoit, dhania powder ar shamoit, bad u sohmarit shiteng shamoit. Samken te phi lah ban antad hi. Te sa king shiphang, te sa tap noh ruh ïa kane ka mat ih shuwa. Kane ka la long peit kumne. Te une pat u dei u nutmeg mo. Te ngan shu ai tang khyndiat, nai ai bun re une. Ai tang khyndiat mynta peit kumne katto la biang. Tang da shet doh blang, doh masi ngi lah ban ai, da shet doh siat nai ai re ïa une. Te da ka la rngat bha ka um kumne peit, ka la long em kane. Te ngin sa ai um pat ban shet gravy mo, shet um shit, tang ban shu sboh kumto. Te phi lah ban antad hi, ka mat ih bha kane ka um ruh ka mat thnam bha. Da khrud bha kitu kiba na side na side baroh khoit ki masala eh, ba kan wan flavor bha. Te sa ai mluh, sa antad hi ka mluh. Te mynta da ka la thnam bha tu ka um em, sa thep noh tu ka doh. Te ngin ïa tap noh shiphang, ka mat da ih bha katu ka doh bad katu ka masala eh ka mat bind bha. Haduh ba kan da la long bha mo. Peit kane ka la long. La ih bang doh. Phin da bam bad u ata lei te ruh shngiam bha. Te sa ïa pyrshang mo paralok ban ïa shet kumne, sa batai ka long kumno. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo paralok. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.